Keblay fibro saya sempat kami so kemen di kajing pulim tak kamian kadi na ka kitab yu saya kalau nong pesan puai kadekot banukong di ngan ong ipi iwei nga shua bangan pensyai halor jongka kitab yu saya namar ngangit scam ba kumba la tho kumba la ja kan long ru kum tahi hakani jela jungi namar kajing thok kajing syukur kajing bisni kajing pihun kalau bam kurun kini kita menriu jungi ngapet namar bali bakim semla dan hiru kata kajing ngam jeli ulane kata kajing bersungtu aki ne kalau long tikum kajing perkhat merat ni kajing perkhat merat kabam sungtu syu re kabahan ka sniu ada pilih ke babaha kamut long tik kembali ke basniu bat dari le ke basniu ani kiaro syu cibon Henry hang ni ngan ong ipi langam kamen simran kajing hikai meran kajing hikai nongwei kaba skotho syu namar kumba u nongwei hi u hikai na du nongkong ngan ong ipi ba u hikai ya uni u jat benrio hana dai kendu yo usen bat u bangali hana peniap u bangali hana pelaj u usen kum kata ka jai hikai jong nongwei dia nak takada ba kasalung kamen simrat akan ni jat benrio hadu bakim skotho syu bak kidale ya ka badai long tik kembali ke balaj dali ke balaj pan kiro bah long tik kembali ke badai jadi nak takada ba kamen simrat ke belarung hakani kita benriu jungi syam latip syu ban ya kaburam ka akor para brio dia nak takada kin sa sya klemran kin sa sya leran dia nak takada ki ben ya kendong tik lokum ki mensimran ki bom skotho syu ya kataka bor skotho kum ki brio ban nganget ru ba kata ka jing kwa bor kata ka jing kwa buram jongki ni kala dat haka mensim jongki na mar balik kim la syu nang ni skmat bakin le kinu ki kam pojat dan ki kam porati dan ki kam sniu ki balai pojat ngan ong ipi namar balai ba idoni ba deng do todong dina takada ba babun hi ki ba komen sang tu nganget ki de hi ki brio kita ki ba kibala dono kata ka jing kwan manto jungki jing kwan lalot jungki de nang takadau ba kisu komen lap la ke kamot ba kat ba kinang komen skum tu hanre kat ba kinong kersian lani kinong bot jung adeng pat kinang snow tenat ba kinang pu samrki namar bale ngan ong ipi ba kinom semlala ban pendu jingkermani ba adeng namar ibadeng iskam be ta haublai de nang takadau ba kat ba kinang keren ben kat ba kinang keno kat ba kinang komen sabla untuk kata hiru nganang pensai nang pensai dia dena takadau ngan ong ipi gokun kabri nyutrap ublay usyong sisha hakani kejaka wajung ngechu ikan yam kinong wei wajung ngechu ikajing lam baklaju kinong wei namar bali ki kwa ban penjot pen pra ki sem ki kwa ban penjapat ya pra ki sem ki kwa ban yalam baklai kejat benrio ki kwa ban bisni ki kwa pihun kania barokhot kala rung kamen sim marat jong kinong wei da ka bakila kenyala kriam haki ksot ki krei dena takadaw baki keno ya kejat benrio jungi bangi mane ksot handai kamdei gumta ngan ong ipi ukon nyotrap hendai udi bos kam ka jinget tang haublei dena kadau kamdon jing tho jing tar ai ba us kam ka jinget tang haublei hadu banda urlong uta ubawan pensai uta ubala pha da ublei hi ban pensai bat ban yalam ni kini jat benrio de dena kadau ngan ong ipi ya ka ai bala tho ka bible bar khot ndei ka dei ha ka ni ka jakahi ba ublei uda ije e kini jat benrio bat uda le hadu karakta ba uda iye kini rio hadu mentam ni kinang sa kita ki ba ki maya blei lani kita jing scam juga jinget balate ha kita ki mau te jutang ha kita ki mau ramsong ha kita ki mau nongrim ha kita ki mau te mot ha kita ki mau te nam te de nang takadaung ong ipi balei ba ngadang wat iketenrai la jong hadu menta bat nganget scam ba ublehi un saptenti un sapensai pare kini kita benrio jungi di kumba haka ni ke jutang jong ka kitab jung isaya haka jutang barim ka ba isaya hi udi nung itu lupa uba nadu kipor mensiwa bat kani kasa kata ka jingtho bat kata ka jingkran ke jung u lani kata ka ba ublehi ula prung haka jingmut jung perkhat jung u ba unlong utaw nung itu lupa
nung itu rupa bakrau de na kata kata ba ngan ong ipi sengap perkat puson ye ke kebangangan puli na ka kitab yung isayan na kal nong balai fu ba san fuai ka nong ke banangkong hadu ka dukot ke ba arpulai ti menta tong ni sengap no halor ke jing puli na ka kitab jong isaya kal nong basan fuai ka dukot ke banangkong hadu arpulai hapdeng kiding terlau ba pipen me ding kini pin sayo na kakti jonga pin satya ha aka jing sitom ka jing shania ha utrai to sha skor yanga pi ki babut ya ka hok pi ki bawat ya utrai to pet thu to pen sha umaulong na ubala khlong ye pi sha kata kapar na kabalati ye pi to pet shau abraham to pet shau abraham ukpa jong pi bat sha kasara kabala khai pi man bang ala khot ya u dang marwei man bang ala khot ya u udang marwei ndang ala karkhu ya u ularoi berlin naba utrai u isnei dai sisai kasiyon ban ula pentengan ya ki yeng jongka baro kiba la penjon upen kala eden ya kari kenja jongka ya kari siap ula penkela ka keper utrai kajelei tang kajing kemen bat kajing sngobha suda kajing aingu bat kasurwai hang ni kumba ibrio kani jaka kidik ti ibrio kiba i jingruai jingput jingtem jingruai mo bat ki kita kisimpa kisimsong mo boong ba ki babun daki melung sudah kinongruai ki ba mensua bat ngimsim ladu ya kita ki melung ki ba ya peteng hadu kat kini kisngi kidon ki barwai melung na ka benta kani kabri kapsa ka ba ubli terkenrat hi ula ai ya nyu trap ndai to sha skor yanga kopat jonga to ngap yanga kojat benrio nanga ansami ka an ban ka hok jonga kan sa pensya ye kipat benrio ka jingsius pa jonga kala nang jan kajing penim jonga kan sawan kum kajing syai kak sangti jonga kan sabisar ya kipat benrio kiri khap duriau kin kikmi enti yanga bat kin syania hakap bor jonga to khmit yala kikmat sa sehit beneng bat topet ya ka khendeu sepo ka sehit beneng kala lang u da katadam ka khendeu kala praj kum ka janphong bat kibasyong haka kin sayap kum kisksan bat kibasyong haka kin sayap kum kiskan handre kajing penim jonga kan ne junom bhor bat ka hok jonga kan omdon jingkut to sha skor yanga phi kibatip ya ka hok phi kiba i ya ka an jonga whatsapp tieng ya kajing kenno sniu kibriu whatsapp tieng haba ki kran ben naba ukhnyang unsabam yaki kum ya kajan phong bat uksan unsa kejap yaki kum ya usaiwol handre ka jingsius pa jonga kanne junam bhor bat ka jing penim jonga kanne pateng la pateng kabor utrai thalan to seibor koksang ti utrai to thalan kum menbarim ha ki juk ki pateng hendai ha to mem semlakat arliang ya uraham bat samlang ba ya uyak cekor hato omdei mami ubala perengat ya keduriau haki kaliulong ba ban thau lenti na trai keduriau bandup ya ki bame la pelan ya ki tu bandup ya ki ba mela pelan te ki tu ki ba utrai ula pelat kin sawan phai bat kin sawan saseyon da ka jing risa da ka jing puman bat ka jing kemen bom jukut ka jing kemen bat ka jing snobha kin sasno rengkat haki naba lakut yawai ka jing khuslai bat ka jing yam mame manga dei manga uba pentengan yepi kumno ken pitieng saya ubrio banyam upara brio uba kum uplang pila klet ya utrai nong thau ubala penpiar ya kisahit beneng bat ubala seng nong rem ya kepertei te pitieng lei lenter taj baro sisngi yarat ka jing sla jong unong ban ben haba ulawan wat
haba ulawat lat ban penjot ye phi ha kata kajing sela jong unong ban ben ya ukoidi an saplat book bak om yap bat om le hiar sapo liulong om kerdu jingbam na ba ngalong utrai ublei jong phi uba lapan ki deu ya keduriau hadu ba kijing at phulung kila kerhu ka kerteng jonga kalong utrai kipat ngalabu ya kaktien jonga ha kesentur jong phi ban ngalaka ye phi da ka kti jonga haba ngala penyar ya kesait beneng haba ngala seng nongrim ya ka khendeu ban ngala ong ha kasiyon phalong ka jaj benriu jonga pisngo tu de nak takadaw ba ublei hi utep khambhai ki ya kani jaj benriu ya kitu ki baharam ye ki balendet ya utrai ublei ubala thaw ye ki kitu ki baharam ki ba ak yaro ya tangna kani garmiang sentur handrei kat ba ka mensim joki kalong mar khongpong mantanang ni sakmat phin sai isai ki ak jaj benriu tangna garmiang sentur handrei kam don ru ka ba ka an ba kila thaw lani ban te song ya ka jaj benriu ka an ka ba kila thaw ban scam ka nongrim na ka menta ka jaj benriu ka an ka ba kila thaw na ka menta kumnu bangin te song ya kata kajing ye prajat benriu dena kata kadaw ba utrai ublei hi ula dep tip khambha ya kani kajat benriu ti kaan kan sami namar ka reti pni yang pni sam jong badeng kaladon ka an songman ka don badeng ti ki ba don badeng ngan sepensiai pi nang ni sakmat par nda ka khor kriam kala keo klip badeng ngan sepensiai lukhan khat ya kata ha ka skret society ka ba ibadeng insa penmi nang ni sakmat wat tieng wat na ri ya kita ki nong yelam bakla lani kita ki nong penting ye phi na mar ki de tangki brio ya ki ba kin sayap no ki long tangki phlang ki kan ban ti kin sa ngam kata ka jing tieng kumba ki penting ye ngai phi kin sa ngam kala hala de hi ti de na ta daw ba kim dei ban sngau yela de ba ki de ki blei lada ba yela de ki nang sngo tho ba ki de ban yap ki de ban sngo tho bhai kata ublei ba khrau ublei bron bor ublei ba im ti ngan pulis sakani pan ka Jerusalem ka jenjar namar kile hi mo ka Jerusalem ka jenjar ka jing le hi ti to no to yang jot ko Jerusalem pha ka badi na ka kti utrai ya ka khuri ka jing bitar pha ka baladi hadu kendong ya ka khuri bapen buat na pedeng ki khon cendrang bakala kha amdan uwei uban yalam yaka na pedeng ki khon cendrang bala pensan penrang ba onam don mono wopten yaka phalangat arban kijing kordit don mano syaba basngausen yapa kajing penjot bar kajing julor kajing penjot bar kajing julor kanem snio bar ka waidlam don uwei uban pentengen yapa ikhon cendrang jongpha ki thia yap thai haman la kidong lenti sinong kum ulang klau bangat ha kajar kiladap da kajing bitar utrai da kajing kanhit ublei jongpha te kumta to sngap yakani pha kabasem jenjar kaba labu at krem da diwan kumni uong utrai ublei jongpha ubalaida yala upat hakmi ngala sim nakakti jongpha yaka khuri bapen buat naka khuri kajing bitar jonga phan omdi isu ngan penban yaka ha kinong pensaja jongpha ki bala ong hapha thia landang bangin ya nalor jongpha phalapun lenti dala kamet ha ka khendeu phalapun lenti dala kamet ha ka khendeu bakin ya nalor jongpha kani kajutang ublei kani kaktien ublei ngasngungu yo ublei ti nget ba pin perkhat pin puson halor kajing pule ka ba menta kamiet bat halor kata kajing pensnguthu ka bakat ba ngala kum ubrio
bala ai da ka jing kraw perkat bat ka jing start ka ba ai do ublei ti ngangi scam ba pin like share ba subscribe bi ka ni channel khanang ba ki khon ka bri hunyo tra par khot kin sai phar hayaw pau ti tang kine kentien kublai sibun ya pi baro ki bakarsan ni kani ga YouTube channel jonga bat ba subscribe e kani ga YouTube channel jonga ti satya sok kabiat basuk kemen ni pi baro ublai undor kat bat ni kublai sibun